Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kublai phi ki prolog baro sasisin ngapnyang sumbai phi chakni ka program kisau ayam kipor. Ti prolog kum bafili I man hakini kitayo kisni baladem nilayo banyak keren bat kireu champang ba pher bat menta ka sin pade ka sin ka pasau jong kani ka program jongi ha ka bangin yo banyak keren bat ikong dalariti gretel karnayor. Ikong dalariti khendiat sapang jong idei inong ruai bat ibala pentebit ru ya ka kam ruai tenrai te naga benta ki jingtip ki bakham banya ngila ban yo na ikong dalariti te perlo hani ka por klam na penslam tongin ngap bat ngin sedang no yagani ka program jongi da ka bang yakren bat ikong dalariti bat ki perlo jongi te kong dalariti hagani ka por ngap yang subhai phi chagani ka program jongi kisau ayam ki por te ngakwa baphin yatho khandiat sapang jongpi bat ka kinhon jongpi ka ekakam ka bapile mo Kublishibun epi ni kong ni shabe ka kerteng jonga ka de dalariti gretel karnayor nga de iwe ni kikai tori bala pentebit ila di ha ka ruai tenrai bat ngadon ro ka kunhun tem dalariti ka bangi ai kerteng te kani ka indigenous folk fusion band ka bamot bangi fuse mot ngi ya pensnok tilang ya kajing tem tenrai jungi bat kajing tem jungi nongway ti hakabaya day kajing puli jong ngala de pendep ya ka bachelors in music na po St Anthony's College ngala pendep ru ka masters in music na po Martin Luther Christian University bat ngala yo ru ka kusnam kum ka young talented artist na po ka North East Zone Cultural Center Dimapur house nam Arajaka Kandai. She has a master's degree in music from Martin Luther Christian University. She's being awarded the Young Talented Artist Award for her excellence in folk song. Ti yamantahi ngahikai music ngahikai ruai ki kena keleng kasor bat ru ngadon ni ka kunhun tem full time ngia tem barabor bekini ngia practice ngia ngia mentang ngia don ru ka jingbot bangin la bangin pelat ki jing ruai ki jing ruai ki bangia thau hi ngi penbit penbiang hi daka ni ka kunhun tem jongi ti pila abanya thu ingi khandiat sapang kani ka kinhon jongpi manno pis dang ya ka bat host nam ayu ya ka kunhun tem bang sedang ban khot lang kini baro kinong tem tenrai te kal ngala sedang nadu arajar khat pra hendrei kat barang ya ki por pede kibun ki jing ki benge shem ha ba kidon ki ba la ki kam hoi kata mla biang ti ha ba kadang ya ki snem ngala nang kelai kinong tem menshwa ngadan di ki be kinong tem kilabun ki kep ki bangala kelai kinong tem ti haduk menta tak haduk menta kidon hi ki banadu bas dang kidang don haduk mentaru kidon ru ki bangala pen kelai kinong tem rei kijing rai ki jing penbet ki jing rai ki kimshem la kela rei yo shibun ki jing mentoi dakabangi ya snok tilang sebab ki wei de mlong ngim kemense melodi ha bangin ong bangin haban don be bakata ka kunhun ka bangi sedang ti kumta kan ka kunhun ngala kelai ki musicians mo ba ong ki kaitor ki ba na du sedang hadu menta ti ngala bun ki dong tem ki bangi la ekala ndrei ti ka kunhun ka rangsa ka ju ki jing rai ki dangsa ka ju ke arrangements jong ki jing rai ka de ka ju ti balai PG ya kani ka kamruai hatu kani ka dei ka ba pila le na du ba pidang rit ni kadang su stang ni kadang su midang meno
Ban ong ban nadu dang reti ngam tip mo kata nomor ba hoi ngang sutenat ban dry ngala jura nadu ngadang sansnem ngala asang ban dry ngala asang ban dry himani asang ban dry Kamu kata til ada nudut nang rit kain. oh ngerwai pade long ngam jupoi perkat pade bangan la ban pentibit ila di hakani ka liang hakani ka music mo ngam jupoi perkat bangan la ban puliru bakani ka la ban longkum ka mengi ong hakti nong way ka subject of study mo ti kadi hadu bangan dadep ka 12 hi ka ba ngayo jing tip bangila ban puli ka music hapo shalong ti ring ba ka jing rap si paparu kata kapor ngong i bangin wat ka jing tip sapang ha e ka don kata ka institute ka bangila ban puli ka music mo full ta long bangila ban puli ka degree jong ka music ti ka bangin wat lang ngayo jing tip ngas ngalong interested ti ngalong nga ong kenya i papa ba ini rap yang aban ngila ban yo admission e kumta kam dei ka basuk ru kata kapor na marba nga sudi amateur artist kata kapor bangarang sedang ti kade hadat hadu bang ada yo rung po St. Anthony's kade bang yo ban learn ki instruments ru nga learn ban rai long nga ngala yo ban shibun ki jingi kai shibun ba ki ba lada dei hi bangam puli kani ngala nya try ngabun ki banganum tip long ki bangala ban sa tanga ki jing lingok ken bo Kadang kejing ong ba habap hidonnya kasam bat habap hi pelet jengmut habap hi puli ka ti kalong usok jong kejing mentoy kin ti iman piru pidon kasam ti bat kabap hilat puli ti kapelong pi kum ni kabap hilong dai kede ti ngakwa ban kelipat ba balai pijit pat ya kini ka kamar wai na mar bakum long ki babun pada ki jit ki wei pat ki ngila ban ong ki professional studies mo dari balai pat ya ka kamruai an kataru kade ka kamruai tenrai ni ka bangi ong ka folk traditional folk song ni sengi abad ong balay bang ajit e kani kalan mo kam dade e kam pinpet li hasalong kam dade e kalan ka bala ban ai yang i kata kalat ka majak po ka ba pura mo hendrei pede kade ka mensim ka ba ang not ba pin penwandori kita kijing trang kijing ang not jong pi hakarukom ba pi pin suk shimet ila dia namar ba kumangan ong ngala ban tre kanu nu ka kam ngala ban le ka kanu nu ka kam sarkar ne ka kam la jong ne ka mo ka business yuru re ha ba ka ben sim re kam suk e ka ta ka kam ngalong shu tre tang ba kan mi ka pisan re ha ba kut ka singi mdei tang ka pisa ka bala man ai jing tengen jing kiman ngi ken kade ke bangi le da ka bangi hun ka men sim ken ti kade katahi ka ba pen ang nut yang naman nga long nga trang kum kata ka kaitor na do pasdang mo ba nga man po sidu kita ki sinjam ki balong ki ba kamhe ki rensan ki ba kamhe ki ba ngala bangan pen isu ki bri ka ba ka sap jong ka laban wan ra mo ti de lingba kita hi bang suthu ba lingba ka jingarap jong kini ki perlok jong ki ba amen se manga ka por bangan la bangan penwandur bhai ki jing ra jong nang ta da ka bang nia trailang ka ai shu nga ta men se mang la man thau shu ki jing ra ru ti ki kita ki bro ki jing trailang ki jing amen se da la di ru ba ong hakti nong we ka commitment ru ka we ti ka ta hi ka ba penlong nga bangan je de ka lenti ken bangan ni han Tikan dia capang kan ka kin hon jong pi pat kum no pi kan do ni pila juya puli lang ha kajuk ka cakap puli ni kum no bun ngi mga biprang sngi national engile puli hapo St. Anthony's College ini hapo Martin Luther ngi kendo ti bun hinang ni ngile puli music hi bro hat pede handai ka ba ningkong e ti ka bangi kendo ikini sia ka de tang da ka jing long perlok ka jing long perlok ngai i ka jing janai jong ka rukum tem jong ki ha jing janai ong e tang ha ka rukum tem ha ka por ba ka rukum ya dei para beriuru mo ti namar ba kata kalong bakong san e ha ka bangin la bangin penwan long kum bangin form la ni bangin don ya kata ka kinhun mo bangin don ka kinhun ken bangin pen ai kata ka kinhun ka bas kemem ka de ka jinga de jingmon ti kumno bangay nga longa kring ki ba nga pen ki gini jing rwa jo nga ang not ke nga don kata ka jing kermen ba
ngatharai begini kila bani rap yang andre da kabaki ki kloy ka long ketiga mon ketiga diang bani rap yang ban ya don rengkat ban ban ya penbet penbiang ki jingra jonga ngasung thu be bang bat ki ngala kan bang ya sakman ti om tang bat ki ba kita ki we ki nong tem ki ba rimru ngila ya le hi ban ya sakman re ki don la ki kam ki jamba pliki ki don ki ba yo kam no ne ki don ki ba la don la ka yeng ka semmo ti kedi kum ta ken ba hadir mga kendu ikini yang sutu kedon kata kajing scam bat ngila don ru kajing tumu menta bangila man pelai kendiat kan sa ikijing rajo ni hagini ki benai ki banwan te kermen bangin lahi kum bangi tumu Tajai ba fila penmi ba penmi ikijing ruai dai fila mentan ti ngatharai ki perok jongi ki ba la ui ikijing ruai jong pi po YouTube ru ti kendiat sapang kijing ruai jong pi batai yangi bat hato pi shna yikiti kijing ruai pi tho hi ne dan bayarap ya pi ne kumno jing right ti ki bangan ong ki bangin record bat bangin you bangi penbit penbiang da ni ka kan hon tem jung hi ki de bagi originals ni tem hi ki covers ru ni tem hi ki jing rajung ki we ki nong tem ru pade ni le ban tem pade ha ka ban ong biang khtin nong we ha ka rendition la jong ha ka rukom tem la jong ken ti kata ka don ngidon ken ka identity jong ka ban ngidon ka long ki bri ki la ban ithu ingi o ken sin yo ngoi kata ka rukum tem kata ka dika long ngimpat yo moi kata ka sound jong ka dalariti henre beri kata ka de bangi dang ya try ngidang ya persyang bangi la bangi de ban la ban yo kata ka sound ka bagi bri de ki yo ngoi kata ka sound ki la song thu ba ka de kata ken ka ban ti ho ki jing rai hi ki jonga ti bon bang tho hi ti ban tang bang tho hi re ke ban ong ban pinbit pinbiang ka David da ka kin hon to kendiat pada sapang ka kin hon ka kerteng jong ka kin hon nga kwa ban so tho sai ya ka kerteng jong ka kin hon da lariti ti pila ban batai kendiat sapang ka jimut jong kata kana bang thare ki perlo jong ngir ki kwa ai ban tip sai ya ka jimut jong kata ka kentin ka pila jer ya ka kin hon jong pi mo da lariti ti ha ka por bangi la ya shong lang begini ngilaya thir jingmut ngilaya wa jingmut ngi ong ka egin ka kerteng jong ni ka kin hon mo ngilaya shong na mar men shwa nga let bi da ka kerteng jong a hi ti din pring ong la sngo de hi bengin wan ni ka kerteng jong ka kin hon mo ti en da dep nang tang ya wa di wat ka kerteng ni sngo de hi pede bengin bu da kata ka dalariti hi om tang ba ka de ka kerteng jong a ne ka da don ka jingmut dalariti kumbangi ni simti bangi la bangin benek pensa kata ka jong la jong kan boong da kamot baka bada ba bakti nong wingi protect Bayada ti ya la ka jong kriti ka dustur kan ti kata ka long ba ngi di ban ken mauru bangin sarong ka jong la jong bangin wan ra ahmad ka jong la jong bat bangin buram ru ka jong kiwe tidak ka bangi ngi fuse lani da ka bangi ngi snok ti lang bat ka we bat kini ki jing tem jing kinong we ka bangi pen i bangi ngi ya ka jong la jong ngim kilat ba ka jong kiwe ngi buram nama ka don la ka jong ka appreciation ka don la ka jong ka jing sun tanat pare jong ka jing tem jing kinong we la da ngi ya penwan ra lang kita ngi ben rap lang kita ka mi da ka we pare ka ta baong ka beauty mo ka mi da ka we pare ka jing sun tanat jong ka jing ruai jong music ke ti mene pi ong ba pio kusnam na po Dimapur re po iya na Kohima to ha ka bai de bat ko kusnam pade pis ngokum no ha ba pio itu kusnam ha to pila ju perkhat pila ju pusan ni ba pipin yo ta ka kusnam ngan ong bangan mudur ngam tip mo ngam pak ju mudur re ka jing angnut ka don hari namar ba pila tre kenu ka kam da pila da ai shisha ka bor ka sore ka taka ya ka kam ka ba pitre pi ju kwa ru ba kandon kata ba ong biang hakti nangoi ka appreciation mo ba ka acknowledgement ba kibri kin yu kini ka jing tre stom jong pite ngasngo ba kata ka jing angnut jong ang layo kanya ka jubab hoi kam pa de ka hanga ngasngo ngadang la shu bangan tre stom bat ka jing rap lang jong gini ki parlo jong ang dang la shu ban tre stom shu bangin dang la ban yo shu skiwe pri khusnam ki ba kam heru re ka turu kala de ka we ka sin jam kala de ka we ka lat ka bala ya lam nga ban pen iya nga ba ho nya la ban le kini ka kam de ka banga shule tang hamadan re ka de ka kam ka banga la da mut ngala da penbit penbiang ni la dia pi ong mentan ko kusnam ko ba kham he
Ti ka kita ka khusnam ka ba kham he ka ba pipi khmi lenti ban yo le si nagari ni Kelak benda ka mo kelak benda ka President Award. Kelak benda ka Grammy ro gimtep pede. Namar- Kaditang ka jing angnut, kaditang ka jing angnut. Bat ladangi tray ro ya kata ngasngo ngila beling imla namar ba ka jing tray shitam kawan artat em kawan artat ba uso uba tiang yang ngihi tika kata ka ba kong sandu tam ka de kata ka jing tray shitam jong ngihi. Balik kam la ban long kala ban long de ka syong tang ka jing tray shitam. Tiga talong ila ban angnut kita kan bat da ka ba angnut da ka bagi terang ka de ban ya rengkat ba ka jing tresh tam kan ngi so sorong kum ka jela na marba ngi don kumpi iway ni ki kaitor ibala pen tebit ila deh ka kamruai tan rai na tap dia pidon ni ka kinhon ka ba leng bagi jing tem jong pi ngatharai ki la ban kring ngi kinong sngap ti ngaku apa de ban bu ka jing keli bahatu ki kep ha ka jing im jong pi kham tam ha ka ba pi tem ha ki ren san pi shai don ka to ka jing sngo ka ba ong kani kade ka wei ni ki ka wei ni ki benta jong ka jing im jang habang yitem habang yang ki ren san ka ba ka sngo hun shisha bat ki don pade ki to ki kep ki ba pi sngo ba ngam dale ba ha than re ha to ki shai don kum kita hati barabor ki dan na mar ka don ka por ka ba Madong ha ka jing im jongi ki kaitor mo ka ngi de ban long ki bri ki ba long adekar bahati ka kum im ka kum ya ka kum yang ka kum bam ka kum di namar bala dangi don tang khendiat ru i jing shitam ha ka madam ka kta ingi mo kham tam yanga kum nong ruai mo front person bang ti lada ngala bakla no ka kum bam ka kum di teng teng ka kamet ka phat kam ailat enga kum baju ailat man ka por teng teng kum gitar ki penlong yang penlong artatien kan yang hang to po rensan bangar wai ti kum kita ngai le bangan namar kidi ki bangala ban le ngai le ban kiar ha bangal kum la shai ka de ka kesingi ka banga ha ban perform ngai wai ti ngai le ban kiar kita ki bam ki balong ki bala man pen yo pang yang ane ki ken long ki kum ki balaan pen that ru ka met jonga ti kum kita nga kum ka kenhun tem ru ngaju ong iki na ka por pingi di ban tem la shangi di ban bu hakle kita ki bangi di ban long ki bakot bakhya namar ba ya kan nu ka kamrum de ya tangai ka music ken ka ba ngi ha ban long ki bakot ki bakhya ngi ha ban long mentally physically active te ban train nu ka kamru te ka taken ngatharai phila ju sngo ya ka ktin ka ba ong ba kani ka than chate lam ingi jongi mo kadai ka wini ki than ka ba rius pa tam ha po kari india jongi ka jela meghalaya jongi kalong ka wini ki jela ka ba ki bun blai kita ki nong tem ki nong ruai ni ki kaitor ti phila mention phila ong mentan chapang ka jing bam dei tinga tharai ki prolog jongi ru ki ba pet ye ni ka video ni ka por yo le se makiru ki don ya kata ka jing thrang ka jing angnot pan long kita ki nong ruai tan rai ma ti ki bakum ki ai di kita ki jing bam ki bangi hap ban bam kenang bangin lan ni kita man lan ni kita ki jing pang jing hitam atau pila ban ai kendiat kum inong hikai kanu ka bam ru compare mo ko mangili ka jing bam jungi te kadika jahe mo kanu ka jing bam ru ka detang ba kanum de ka balong pisutu em la da pi bam ka jing bam ka basat palat ne ka ba bun ki jinat ki musla ka kta ka po jong pi te ting ting pa de da pi bam ka ba paja than ru ka kta yu tengkro jong pi ne ka ku mangi nong ruali ngi haban pikir ba ko me kata te kanu ka jing bam ru compare kam de ba ong ba kata hap kiar ka tamlong ka detang bangin pet bangin num bam than kanu jing bam ka ba kham tam ka ba ka met jungi kam la ban ye sha ka ni kata subungi bam khnang ya kata jing ruwa ya kata jing bam ka bang itip ba ka met jungi ka me sha pada dengi yo pang pada mangi hi bal bangi ha ban long ngi hap kit hi mangi ke ni kata na mangi hi bale an em suki mender wan manso wan shong sa kan jing so tho
tada sngap kita kijing batai pinam ya per ni doktor Nah. namar pidon ya kata kasap ban ai kita ki but ki budia kum no ban bam kum no ban le kum ni kum tai ha ban ruai mo ti pi ong man ne ba pi ai ru kijing hikai de pi hikai ti ha ba pi hikai pidon ka school la chong ni pi le kum no Em ya mentati ngam don ke sekolah jong namar ba ke jing mi jong aro kampat ya kot bor bangan don la ke sekolah jong emo ti sabangan pat dabun ki kenaro ngarang let bit hayeng jong ki kenang Mas ki yeng beri. ngale bit ki yeng jong ki masim ngahikai ruai ki ti kumta ke pi hikai ruai pi hikai be tang kijing ruai tan rai ni em ki don hi ki ba kwa bit tik tang ke ten rai ru ngahikai ki don pede ki ba kwa ban tip shu ya kar kom ruai ko ma ong ti nong wei biang ki vocal techniques ki ru ruai ngahikai ki ba ki ruai western kumta ke kum ki ai di ki kita ki exercise ki ba ong tin pareng mo ki ba ki jingkilan ki bang ha ban le ban long kita ki nong ruai tan rai yo le sine ka liang jong pi kum i we ni ki nong ruai tan rai ba shempang ha ni ka kam pila ban ai chimut pila ban batai khen dian ban ong ke jingkilan la ni ki exercises bagi ong kim de per na ka baki na ka jong ki nong wei ka jo hi ke no ga exercise ko ba ong ka diaphragmatic exercise na ka lip trills ne kidi ki jo hi ki exercise breathing exercise ru ka ba bangi mot ka ba ngila bangin pen ong nu penjelan shu ka kum ring men sim jong ni ma ting ting ya unu nuot bangi hit ni ha ban penjelan em te kum kita ru ki breathing exercise ki jo hi ki bangi shim na ki jong ki nong wei hi te ka shulong ka jong ni la dang i right and right mot ni ha ban penwan dor bhai ka kum kriya ma ka kum kriya khasi ka kum kriya jong ka Indian classical ba ka kum kriya western ra don la ka jong ka jing pe ti ka de tang kata hi bangi la ban penwan dor bat kham ta mi ka kum ruai khasi ka bangi ong kata ka enunciation mo ti nong wei ong namar ba ka tin jong ni ka long khor bha ti la da ngi ruai ka tin la jong bat ngi penwan dor pede la ne ki kintin ya ka kum kren jong ni penwan dor pede kum ki nong wei pre ting kam wan te kata ka jing suten rai jong ka jing rai ti kum ba ka long hi ka tin jong ni ka long ro ba ong ka long khor kum ta hi ngi di ben penwan dor ki jing rai ne ka kum kren kum mangi kren ni kum ta ngi di ben rai namar ngatrai bo na people ayos ngoi ki jing rai ting ki penwan dor style pala di ki jing rai kum ba ka tin jong ni pre ka long khor ai ba kan long ba kum tu kan sa ka identity kan sa ka kan pen i sha ba ka tu ga dikar kum ruai khasi ke kum kita ngi ju hikai ki kena tengah kwa ban ya biang shot ko benta man ne ba pi ong pi dei no hikai balai ki yeng breo te kum nong hikai ngatharai ki don ki khana ma ki ba pi hikai te ha ka jing sham jong pi kum nong hikai ha to ki khana ki nong kum no ki ngap bahane ki long kum no ki khana namar ngitep ki khana teng ki long kum no te ha to fi sham jinjar ne ban hikai ki ha ko no kom pi shad tackle ngila ban dong tin pareng mo ye kum gitu ki chat khana ka jing ka shong ha ga retaro mo long ko mai ki bala kham he kam da ki namar ba ki don hi ki sngap la da ki mon ru ki long be ki mon ka di tang jing pen bon na ye long ay kren no be ki me pa jong pe ba peli im don mon ya kan la ban don mon ka we pe la ban don sap ka we pe ki la pen bor ki ban hap let music betang bagi stonat maki ne ti ko mi ki khulung pare ki bangi dang de ban khring dang de ban penwan dor ka ba ko mi ki khna ki dang khamret ka jinjar te ka jinjar ba phila ba phinla ban khring ya ka tension jong ki ru ka jinjar ba pare ka kamde pare ka bamla ban long ka bala ban long ka di tang ko mi nong hikai pi hap don ka ta ka jingai sha bat ki hap don jingai sha pi hap pe ek interest jong ki ha ka nu kom ki stonat ban le ki practice em kumta kum baki kwa maki pi hap ya le ban em tala register nat ban long loud ban ya shat ban ya rangi dung hap long kata ka energy jung yi hap long at par bat ka energy jung ki ni hap ban ya hap ki de bri ki kena ki balong jar ni hap ban ya le ban song thu e ki ban kring e ki kata ka kom long ga jing ki ken mde bangin ong bangin ngin shu knyat be ki ka baki pat la ban bam ru moi ke bang ki pat la ban tian ru ngi pring la shu knyat pala de ki ru tar ko bam long te kam lalu kum pun tiat jubor be gen nim la ban jubor ke kam ta mi ki khna li te ka ta long ko don kam ha kum ki no hi kai ken ban sngu thu o tu khna
Ti nalor kan ka kam ruai ka kam hikai pitang don pat ki pat ki kam ki ba phile Ki hobi ti ki buồn mo man ong ba shustana ban shule part time kum to ngaju so jan ro ngaju le bakery ro ngasit le ngasit bake hayang pade long de bang ade bang pade kita ki pide shulong nong set ki ha ngashu le hayang pade long bang ade ngam de ngashu stana ai ni perlo ti kita gidi ki bang ngashu stana part time kum hitu ki por covid elim dan ban le tala poi le di kita Dari ke music ki gadi ka boy ka ba ngai full time hadu hayeng ru ladang song mut ladang ngamdan ban le bon nga tho jeng roi ngapen wando re kata ka kam tami ki sngi jong ale ladang la de bian nga de ja that nga la de wan hayeng ngai le ban pen wando ka bangan tho la tanga tho silan ar la do alis nga pen dep e to ka sngi da ka banga tho ki jeng roi ne nga rin chi ki jeng roi ne kum ta kamon pitrim hagin man set dai lamar ki set ong ba ki bre jongi bre khasi kat kom ko jing osngo jonga ni ki toris kam tam ki ba na bar jong ka jella ki ba wan spot ka jella jongi ki ong ba ki bre khasi ki long sha ki ba don ni kata ka saban set pat ki ba bang ti la man ong nei ti ha ka jing shem jong pi ha ba pi set ha ba pi ai man bam ki ba yeng asam wale se ki ni perlok jong pi ru kadon ka jing nong kum no ka feedbacks ni la ban ong dai hak tir pareng ki set ong bang ni bang ni kum no Jangan kini kan kita tiangan keli kini perlu jam pi mentam pi bang ni em ki set ikong dalar ti okey bang palat ta ki perlu ki kinhun tam jang I kong dalar ti ki ong bat ka bang bat ka sang bat ka bang bat ka sang ta katai ti hatu nayeng na sam jong pi pade kong dalar ti ki kershan ba haba pi letem keleng ki benta jong ka jala la ni jong kariru man ong hai ka jing kersana ka liang ki make pa tinga yo bahaya kata mo kamdan ke jing khang ka jing perking jong ki na yeng na marba ki ithu ba ka ni ka kam ka ba nga so tanat ban le te ka don ka jing ang not ka jing thrang jong ana do men shwa mo ba ong te ki I banga ngala hiru bangan poi shi kita ki sinjam ki bakam he da ka banga ngale ki ka kam ti ka jing kersan ka don bet mo met men siam ka don hari ban ong no ka lan kayo ka kot pa de hadu ka ta ti long kam da don kin ka jing kersan yang nomor ba barok hingi don kita ki yu mo ngi don san ringot si para nanta te ta ka jing puli jong aro ka ade ka bala rem te so iki men se iki para long kala ngi bangin ong ba na yer kin syukur shan lut tang yang kam la ka man dong te ban ong bat met men sim pa de te na yeng ti ki kersan ba hai matharai ki bun ki perlu jongi ki bala ju I teng ye pi ba file tem lembat ka kin hon jong pi ti ka judon ka lat ye pi ba pi yo ban tem sabar jong ka jelaru long kum siki ai di ki jaka Sabar jong ka jelate ngarang tem tang po Chennai Shisen kata ka de to ka SI Global SI Festival tang let na kan hon jong ngi ka baning kong kata ti let na kata pa juda hamlet sabar bon hi bang perform po tani sis nang asti la jong tos tunat bat ni kermen ba lingba jong kani ka jing ye kren jongi ki perlok bat kum juru ki pat ba ki pe ikani ki video kin itho itha bat ru kan long kalat ye phi ba pinang yo shu banang jam sakhamat mo hakaliang ka tem ka put bat karwai ka sio ti ngakwa pa de ban bo ka jing kli ba kum ki nong tem ni ki nong ruai ha ka jing ya linti jong phi ki ki jing ki ba phi ye kando ha ka jing ba mala ka singi kham tam ladang ya keren hakaliang ka pisa lani hakaliang ki hakiliang baro ki jing ki ba phi ye kando ki jing ki babon mo ngano pi kum ki nong tem namar ba pindi I kam de ka kam ka bangila bangin ong biang haktin nong we bangila ban yo ka monthly salary mo ngimla ban yo ta ka tulok ka ba man ubana ngimla ban yo ka ta re ka long ba haman bangile tem hang tangi yo ka jing seo jungi ro mo ti pade wala ka taru hot kam ju penduk jing kerman ngi kata ka ka ba ka baning kong ngi ka kong san ka di bangim kam pat ju penduk jing kerman hiro ngi la ka tangi la ya le tem la ya ti ka kata ka di ka baning kong bat ka ba ar pade ka long ba
haka ni ka jing ya lenti jongi mo kum ki nong tem nong pot em ka dei ru ka jing so tenat pat ka jing penwandur ka jing im la jo ka jing im jongi bat ka ni ka music ka bangitem ai ba ka ni ka music ru ka long no kum ka kam ka jongi ken ti ka dei ka taru ka ba ngi ngin ong kum no bangi ngi long ngi hunno ek bangi le ba ngi mi i ka kum kata ka jing ken ngi mi i ka jing andre haba pipet pede ka liang ban ong ka yo ka kadang duna ba na mar haslong ite ban ong ka ta ho ngi so tenan kadang ka jing per ka ban so tenan ka ba shus tenan bat ka ba da kershan ken mo ban so tenan bon bos tenan ban so tenan bon bos tenan mo pede ban ong ban da kershan ban da don shisha kata ka ba ong biang ka tinong ka appreciation ken ban da kershan shisha yang ngi ken kadang duna palat hasilong ti ngikirmen ru mo kidon hiki initiative kidon hiki jing nakaliang ka sarkar man ta ki ka MGMP mo ka permi na man ta ki nong tem nong pun kala yarap hi ngi mo kala yarap hi ngi yo shu na ka por andre ngakwa man nang issue kata ka jing kershan nakaliang ka sarkar na nakaliang ka kanu kaliang ru ka balaban shu ka jing kershan ki nong tem nong pun hasilong na marba pindapet kila ban long ki bajanai shisha la da don sa kata ka jengkersan ke namar klem ka jengkersan ru kat ni kinong tem tang kini ki banga don ha khamat jong aru menta ngamla ka non batai phi ka jeng janai ka kum tem jong ki re ba pin oban don sa kata ka jengkersan ka ba kham bnia le tinga trai kini kila man poi ti sa kata ka thong ko ba poi lem ki we ki breu jong ko we ka ri ken kemun ong kata mangala mention mena kum kita ki grami ki ba ki we ki brio jong ki we ki jong ko we pa ka jat ben ki la ban yo balengi ngim la ban yo re ka long tang ka jing kersan lang ke ti pila ong ka jing ya per mo hakat liang ka jing sil ni kinu ki benta daya nu jor ba kini ki jela jongi haka por ba filet tem chanai kumnu ka ya per ba ka jela jongi haka be de ba ka jing sil ni ka jing yo mo apan ong kanang ba yo le silang ba kani ka video kiba penyaji kinu ki program kilapan perkat thamai no kumno banyarap kersan ya ki nong ruai ki nong tem barki kai tor jongi kiba po ni kejela hagnu grukom ki per ani bedong bat ki brio shabarti kala ya pher shibon ba namar ba kamtam ka baning kong le ka hoy ka don be mo ka jingya dat dor la ne ka jingya man ong bangin ya negotiate kanya kata ka dor pede long kam julong kam pat long palat hadu ba kam don jing mi shu kanya ngi so tho ti ka hoy ka don ka jing ong teng ka la ki provide ki pen biang ngi ka by let by one nang tade ka jakasa ki pen biang ngi ka bam ka di teng sa jing sien lo jong kata ti kala ya hab ha ting ni dapet pede hang ni nong la jong teng ngi le ban shim ka baret ru ka dor ka ba tang ban ya mi ya ngi ru tang ban mi ya ngi long kam tam kum kini nong tam li ki thit hi ka jing tam la jong pinu ki le hi ki ban penbit penbiang ki jing tem la jong ru timot kata ka lut em ti kum ka lut ha kata ka jing tem jong ki ka lut ka por jong ki kum tahi ka ban wan biang kan kata ka income ka ban wan biang kan kata ka jing mi e ki ru re mentala da ngi pelut ka ta ngi miyo pada kum bangi pelut pada long kami hap ka jing invest ka jing ai ka por ke ti ngasngo ngidei ken bania so tho lang baka kam jong ngiru ka de ka kam ka bangi ngi pin mi bor ngi pin mi sor ba ngi lut ru ti ting ki bri ki song bangi dei tang ki nong tem ong ngi lut tang ka sur ne ngi lut tang ka ti bangi tem kam lut e na ngi kim so tho te ba kini ki jing tem jing pot ki tiar pot ki di ki bangi da thien ko mangaro ban roi nga de bangla da pin tibit ila de ban roi mde bang shu wan na ye nga shu khina ba thiang shu roi beng ong la de ka nong roi em mo ngala da pin tibit la de ngala da lut ke ni la de ro te ko me ki ni ro ka jo biang ong ba kala don ka jing lut haki ka don ka kos mot kiru kila de ken ban yo kan kat kum ka jing lut ka jong ki kat kum ka jing invest kat kum ka jing ai por ka jing ai bor jong ki ha kata ka e ka ba ki thrang ban le ken ngem de ban ni long e ki ba khim men sem te ha kata na ba kata tinga shem tang ha shalong he mo ong baro ki don hi ki ba long jin sur men sim ki ba sungu tho shai ka jing trish tam jong ki nong tem nong pot re ki don hi ka to ka ni ro ki ba long ki bam su tho ki bam don ki ka ta appreciation ya ka music ti nga try nga kirmen ro nang maybe nakani ka ba jing kren jong ni menta singi mo
beri kin la ban sngo thu kata ka jing koridor ro jong ka jing tem nama pin pet mentali haka nu ka liang haka nu ka program la ni haka nu ka jing le ta masala ni ka jing le kemen mla ban pendep ka nu ka jing le kemen ka jing le ta masala ni ka function klem ka music mo pidon kambe ya ka nu ka liang ro wat haban ong kum ki therapy mo menta ban penjem kum ki nong pang ki badan ki autism patients mo but ki we ki jing pang ki prepare be day ba ka kli ba ki eli pidon kam ye kita ki music therapy ba ong pidon kam ya ka music kum ka ta dawai ba na menta ka kli jong ki te pila de so thu ka jing koridor jong ka music ke mde tang bang issue ong nasla ken ka music ba ka de ka baso tanat re ka don ru la ka jong ka dor ken so tunat kong dalariti ki jing kren jumpi ki long sha ki ba ki jing mut bat ki ba ngala ban ong ki ba kia na marbalei ba ki ba pikren ki jing shisha ki ba kum ki nong tem nong put bat ki kaitor ki ya lenti teng ki haban kata yang chong no mo ti ki haban yak saat ki ba nakabenta ka jingdap jing biang ken ti ka ba pipila pen sngo ngatharai la shala sisngi ni hakisngi ban wanru kini nong penyat ki nong penyat ki ba mudhi ban penyat ni ban organize ki program kin perkhat thamai no ken hak bai de bat ka rukom tada ya ki nong ruai ki nong tem nong put ma kana makan nong pat ka jing ram ti halor jong kita pada ngakwa ban bu ka jing keli bahatu pisai don ki khap ki ba yo la si ha ka por ba fidang puli ne ha ka por ba fidang sedang ru ki sai don ki khap ka jing im jong pi ba pisngu kum ba pin du men sim no kum ba pin don no ko tu ka jing kenran din ti la ban ong sai don kum kita ki khap ka jing kum kita ki khap le ti ki buon mo la buon ba ki khap ki ba ki bela sngo kum bangan ong bangan ngan i no ken ngan i no namar ba kala bam pala de kapor nga ba ka jingmi ba kapor ka me hap sho ring nga perkhat pada ha ba kut ka sngi pada nga kawan be ka jing perkhat ya nga ba bale nga sedang kene ti ladang apen wandor kata ka jing sedang jonga ka de biang kawan biang ka jing ang nur ka jing terang ba ka jing kidi ki ibro khoi ki ba ong biang ka tinong wa ki ambitions jonga mo ki bon ba ti kita ti ngong ngele ken man ong ele de ba mlele ai kata ka por kan yan kat kum ka jing penia namar ba ladang ngile shisha ka ba ngi thrang ngi mud ngi da a shisha ka bor ka sor ba ngi da treshi tom shai kata uso ka ngim do ka bakut ka sngi yo uso kum bangi trai ken kum bangi trai ladang ngi a shis pa percent ngi yo shis pa percent ngi a hinyo po ru ngi yo po kalong takan ladang na trai shai kata nga sutu ba ladang a shu kata ka por kata ka jingya lenti jong ang ai por shu ngai sha kata ka por ka jing hoi kalong ka baslam kam de kum ko ka kam ka bang ong pi biang ko men ne ba ka kloi ka jing wa ka liang ka income ngi kloi ban yo la ngi yo man u bana em ngi yo kata ngi hap up be ka tu ka ba ladang ngi yo program ngi yo mo te kata ka long marabor hiti kala la don hi ki khap ki bangala long be tong ala jan ong an i no ngan wa no da ka kam ka ba kham biang ka bangala na ma kham tam ting ting li dak la ya kerta mo la bon ki jing ban ong no biang ti no ngi okay expectations mo ki la kwa kita ki ban long kum ta ban le kum ta ne ban ya ban jam sa khamat ka jing em ki bon ki bro khoi ki ba ki pen long du man sim ti nga han re ngam ai la ka ta pa de ba kan la ya nga kan la ka jing thrang jong ala ni kan la ka jing ang no jong ka jing ang no jong ka de ban wan khamat ka jing thrang jong ka de ban wan khamat namar habakut ka sngi hila dangala ai shisha ka ta por jong ya ka ta kam bang le uso jong ka sngi un sawan hi nastunat ka jing kren jong pi mane ka ba pi ong ba ladangi tumu ban i esteng ni haban kan ma balengi sedang dai ti ka don ru ka jing ong tin pareng ti ka tin ka si pade ki ong lada fitumu lada fidon jumut ban i ya ka tu ka kam esteng ka mut pi haban perkhat pan balai pi sedang ya tu ka kam ti ka blai shi bonam ta ki kintin chong sba ki jong pi ki ba pi la pa sha la pden jong ngatra ki polo jong ki ba pa ki ne ka video ru ki nyo men sim na pi ba ha ka jing jong ki jing ya lenti yo la si ki mut man ino steng i gunu ka kam ka bagi le wala da kam dai ha ka ruai ka sio ka tem ka put ni gunu ka kam ka bagi don yo kumno ki jing ki bagi ka ndu ka jing im ki mut pan ino steng ti ki habat kan mau pa de ba
balai bis dangi ka tu kakam kalong kumta ti ko bleshi bon kong dalarti bat ka kin hun jong pi na kumta ka por pokora ba pila pelat kanang ha ka banyak keren bat ngi bat ru banyak sami ki sembo perkhat bat gijing tip gijing sisa ki bangi kum ki no kum ki re pat ba ngi dan kam ban tip ma kam tam ha ka ni karwai ka siau ka badai ki jing ruai tan rai number bangat hara yo la si bon na preng jungi ngi shutip ba o ka de ki jing ruai tan rai hen ngim tip pada ya ka tan rai jong ka kalau me kumta di tarai lembah ka ni ka jing ya keren jungi bat pi pada yo ya ki sembo perkhan bat ngintip no ang ni sakaman ti ko bleshi bon sa si nam ta ki por ko ro jong pi tinga tarai kamlong ku manga jule na ka por habang ya keren bat ki kaitor ti kamlong ka ba dap la banong klem da yos ngo ya ka oi ki jing ruai tinga tarai ki por jong ri ba pe ya ki video kin jin dala kwa hi kata kaju ka jing kwa ka bang kwa ta ka ra ni ka pon ka pa di pi pin ngom ha ban ai ka we ka jing ruai khana makan long ka jing hun men sim yanga badru gi perlo joni ba pe ni ka video te sa shi sin ko ble shi bon nam ta ka ni ka por bat ko ble pi ru paro J'avais